Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Laitkor, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission ha ki professional courses bapher bapher. Ïa ka jingtip kaba kham bniah, leit sha ka City Office, Hundredfold Academy ha Malki. Ka shnong Sakwang ha ryngkat bad ka Seng Samla Shnong Sakwang bad ka Sakwang Sports Club mynta ka sngi ki la ïoh ban pdiang burom ïa ki arngut ki khun samla jong ka shnong lyngba ka jingwanrah burom jong ki, kiba la ïoh ïa ka gold, silver bad bronze medal ha ka jingïalehkai jong ka 33rd East Zone Junior Athletics Championship kaba la long hapoh nongbah Patna jong ka jylla Bihar, kaba la long naduh 10 tarik haduh 12 tarik jong u Nailur 2022. Kine ki arngut ki samla na ka shnong Sakwang kiba la wanrah burom ka dei ka Marquinless Ramsiej kaba la ïoh gold medal ne ka takmak ksiar ha ka jingmareh kaba 5000 meters bad u samla Walbelstar Ramsiej uba la jop ha ka jingmareh kaba 10,000 meters u la ïoh ïa ka silver bad ha ka 5000 meters u ïoh bronze. Na kane ka jingjop jong ki la pynïoh burom ym tang ïa ka ïing ka sem ne ïa ka shnong ka thaw, hynrei wat ïa ka district bad ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Wan ai mynsiem lane nga kyntu ïa kiwei pat ki para samla ba kin ïa practice kham bha, kin ïa trei shitom kumba ngi la ïoh leit mynta shisien. Namar nga ruh ka dang dei ka sien kaba nyngkong ba ngan leit ïa shi mynta ha kane ka game kaba long ha Bihar. Te nga kyntu ïa ki para samla ba kin nang ïa trei shitom ba ki ruh kin sa ïoh ban kheit ïa uta u soh kumba ngi la ïoh kheit mynta, wat la ym pat long uta u soh uba bha. Hynrei nga ai mynsiem ki ruh ba kin nang trei shitom khmat. Nga sngewkmen ba U Blei u la ai ïa nga ka lad ka lynti ban ïoh ka met kaba koit ba khiah. Bad nga sngewkmen ruh ba nga ïoh gold medal ha ka 5000. Bad kumta hi ba ong ma i ba ka bam ka sa ka biang hi. Bad kumta ter ter ngi ïaid na kawei ka por sha kawei pat. Ba ngi ruh, nga ruh nga kyntiew ba kum ka shnong ka jong ngi hi ba ngin i ba kiwei ki long kumta, ngi ruh ngin bud lang. Ym ba ngin, lada ngin jop ha ka shisien bad hawei ngi dei ban practice man ka por bad man ka sngi ba ngin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop. Man ka sngi bad man ka por man ngi ju practice ha ki surok bad ha ki madan kiba khoh ruh khoh ram. Wat la ka madan ka jong ngi ka long ka bym biang hynrei ngi pyrshang katba lah. Ngam poi pyrkhat ruh ba ha kane ka por kaba mynta ar tylli ki snem nga 2019, 2018 19 nga la ju leit sha Manipur bad Delhi hynrei ngam shym la jop, hynrei ha ka sien kaba lai ba nga la leit sha Bihar ngam poi pyrkhat ruh ba ngan sa ïoh gold medal ha kane ka por kaba mynta. Sport Club bad na ka seng samla jong ka shnong. Lehse ngi ai burom jngoh ïa nyngkong ïa sha U Blei ba la ai ïa ki khun samla jong ngi ba la ïohi ïa ka nam bad ka burom hapoh ka shnong ka jong ngi, la wan pynrah ïa ka burom. Lehse lyngba kum ha kane ka kynta kaba mynta ki la wan pyni ïa ngi kum ki nongshong shnong, lehse bad ïa ngi kum ki samla, lehse ki wan pyni ïa ka nam bad ka burom. Lehse ai ba kin ïai trei shitom nangne shakhmat bad kin khamtam eh ba kin ïai kyntu ïa kiwei pat ki para samla ba kin ïohi buit kum jong Bah Bining lane jong kum Bah Jom, ba khamtam eh ba kin lait na kine kiei kiei ki jingsniew jong kane ka pyrthei lyngba jong ki drok lane kiei kiei kiba pynsniew. Te lyngba ka jingïashim bynta ha ka jingshim ïa ka jingïalehkai, lehse ka pynlait ruh na kita kiei kiei ki jingpynmlien basniew. Te na ngi kum ki samla jong Sport Club bad ka seng samla jong ka shnong, ngi shu ai ka ktien kyrkhu ba nangne shakhmat ïa trei shitom ba U Blei, ïa kaei kaba U Blei u la ai ïa phi, ïa ka sap, ïa ka talent ha phi kum ki para samla. Minister jong ka sport ba u la pynbna ba lyngba jong ka Khelo India ba un buh ïa ka synthetic track hapoh jong ka district ka jong ngi. U la mention hangne hapoh shnong ka jong ngi. Kaba ngi la pynsngewkmen haduh katta katta ba ngin ïohi ba ha kawei ka por lyngba ka jingkitkhia ka jong i ba ngin ïoh u soh uba ki la buh hapdeng jong ngi.